Jingkylli jong MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky Andrew Jones singkan balaklat no kabaha ka Jinglong Brieu ki pajba ki pat sengola ban pedang nakadaw ka Jinglong babha ka jongo menta ki pajba ki paiet pathon ki bo ki babon teli ki dak Jingkylli hado ban pelong ban pan jing pechai naktanat ka koi ka khya ka sarkar jila ya ka jing sumar baka ai ha ka jingwat jingtep layo lum lingba ka khubor ka bapentep ka sarkar jila ki he officer ka tanat ka koi ka khya ki dang yet ya ka kai phot Halor ki dak Jingkylli papale ka klemdan kanu ka jingerap ha Mawīong Community Health Center CHC Dr. Ricky AJ Singkon ha ka por bla le ra ye u ban sumar ha dien bol kalon kansan ha ka por bu rang ye le kai football ha ratson arena futsal ground Mawīong ha ka janmiet jong ka khat khandai terik urumphang arjar apun rio laong ba yakate ka kai phot la IT ka office DMHO ka East Castles na ka jingbetha ka sarkar jila ka lapan kai phot Halor ka Jingbym dan doctor ha ka te ka CHC ha ka te ka janmiet ka la pelong ban pin kan ria yo Dr. Ricky CHC Gordon Robot Hospital pat klat no hadien ka tu ka nipor ka Jingkylli Dr. Ricky ka la wanra ka phang ye kran Halor ka Jinglong Jingman pat rukom trikam ka trat ka koi ka khya ka sarkar jila ka phang ka bu Dr. Ricky hi ujuyai kran kum MP so ko de ka kamram ka jonga na de panthoi du ke shithi untuk ka ngala ai show minister bapai ka ko ka khya juga sarkar India te ngaso ka de ka kamram ka jonga ru pan pet hi ru le jong ki khmat but ban yu I ya ka Jinglong Jingman ha ka ne ka hospital nadu be de bat ka jing ki badon ha ne ki tiar kitar ki machine nangta pada ki department kat ki ba nela ikaban pej nangta ban ngap ru ya nakaliang jong ki nurse nakaliang jong ki doctor nangta ka library bat kum jo ru kham tambe nakaliang jong ki patient namal hakini kiski ya so shubon ki jing e ka ba ki patient ki kendo bakam kata ka kadawai rashin ka ba ki banyo kum ba ki juyo ki por manswa kim yo ini ki lihat ki ba pelong ya bangaso ka kamram ka jonga bangan wan ban pek ban khmi dalam jong ki khmat ban yo ban yakren ban yo snowru da ki jong ki skor ya kini ki baro ki bede bat kani ka hospital kani ka nigrims ka banadu stem dengan bakla ka kendai spa propnyo blase mau nongrim ka ngai hadu mentang I dangdon pleng shibon ki ba dangdon kam banle nagabanta ka jingmentoi jong paipa ndai tang ki basong hagan ka state ka jong ndai wat na ki ki state ru ki pajba ki sngokhia Halor ki kai phot ba omdan doctor ka te ka por bla ra yo Dr. Ricky shakate ka CHC bat ka badan tang ki nursing staff hadien ka Jingkylli Dr. Ricky hamadan ni la kai adan ki ba pen pau bala phone ru ya 108 ambulance pen ban ka slam barkani ka pen bor iki badan lang bandra yo Dr. Ricky pat banyalam u sa CHC da ka kali private naga jing itho baga jing stam ka jor baga Jingbym dan doctor laong ba le se ki nursing staff ki hab ban chu a jingbot ban pen kan ria u shaki jaka sumar ba khambyang laket u CHC Gordon Robot Hospital ndai kumba ka por province of ar minute hakatai ka janmi lapin bana bu laklat no apren ka jing persang ban pelaj mu wala ka sarkar jila ka kren bunsen baka penbiang ye ki jingnon kam doctor haki CHC PHC prepare penban ka Mawīong CHC ka bom jangai na nongba Shillong klemde kren Halor ke CHC la ni PHC shiki jaka nongkandong hato labanong baka jingslam na Mawīong CHC CHC Gordon Robot Hospital ru kala bande ka daw ka por kala kempalan ban yarap yo Dr. Ricky Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka Jingbym ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya